Meta ngin pej. Tang yu Cristiano Ronaldo. Kum unong le kai football. Henry kum ubriu. Uba chupar khat ro yak jing bha jong ki wei. Bon ki briu kitep. Tang yi ki gol. Bat ki trophy jong u. Henry shabar kamadan football. Ula le si bon ki kam ki bapen i yak amen siem jing arab jong u. Tementa to ngin pej. Kabaning kong. Ha usnam arhajar pulai. Hadian ka jing ki jong mai kabajor hamorako. Ronaldo la play yak hotel jong u hamara catch. Ban ai jaka shong sipor ya ki brio ki baladu ying watla ki jingya thu khana ki babon ki la saphriang ha social media henry ka jishi sha kalong baka hotel kal apadyang ya ki nongwan jingya rap bat ki nong jongo kai ki bala sakot hadin ka jingki jungmai kani ka pen i ya ka jinglong jingya rap jung Ronaldo ha ka por ba ki brio ki dan ka jing e ka bakrau ka baar ha ki por badan ki jingja basungsi kum ka jingkhnu jungmai ploding ki shnong bat ki we ki jingja pat ba ki ba shirkhai Ronaldo ula pen pau ya ka jing arab jung u ling ba ki sang jing arab pat ba uju Christian ban arab ya ki ba shakta bat ki long yeng ki ba mat ya ka jing e kani ka pen i ba wat ki brio ki ba pawnam ro ki la ban aji Christian ha ki por ki ba e tam ka balai Ronaldo uju let ro shiki hospital ban ya kandu ya ki khna ki ba pang uju ya kran bat ki u ajing ya khana bat u sondor bat ki bat u perkeman ki ha ki por ki ba e tam ha ka jing em jong ki bat uju ajing arab ha kalyang pisa ka bakot shadu ki folklore tingka ha ki khna ki bapang ka we ka jing ya kandu ya u idol ki kalong ka jing ai mensiam ka bakrau ka basau la dan bon ki khana ki ba mi pat ba Ronaldo la ajing arab ya ki long yeng ki ba umla ban siu ya ka jing lo jong ki operation bat ki jing sumar ka jing pen kot ya u we u khna kala ban pen kala ya ka jing em jo ka long yeng barok ka we kata ka de ka benta ka ba bon kim jutep shephang jung u kabasan ka cancer ka long ka jingpang ka bakta ya bongut ki brio ha ka prathai Ronaldo la Cristiano ki program jing arab bat ki sang jing arab ya ki patba ki batre ban arab ya ki bapang cancer kane ka jing arab ka pen i ba par khatang ya ka football henry ro ya ka jing ko jing khia jong ki patba ka ba henry Ronaldo la trelang bat ki sang patba kom ka UNICEF lani ka United Nations International Children's Emergency Fund bat ka Save the Children kani ka de ka seng patba ka batre ban yarab ki khna ha ka leng ka prathai da ka ba Christian ya ka puli puthi ka kot ka khya bat ka jingya da jongki ka ba hinyo Ronaldo ungai ba ka jingnang start kala ban pen kala ya ka jing em jong ubrio kumta ula Christian ki project ki ba ai la ki khna banyo puli bat banyo ya kala we ka ba ha ka jingnang start kalong ka spa ka ba dan mano bala bantu ka ba phra bun sien Ronaldo la ai ya ki jersey ya ki duty bat ki we ki tiar badan ka signature lani ka sign jung u kini ki tiar la di pat ba ha charity auction kamot dia ha ka jing ya kani dor bat ka pisa ka balayo la pandan kam ban yarab ya ki badan kam kani ka long ka we ne ki rukom ba ula ban pilong ya ka jing yarab pat ba ka ba khandai ka jing thangan kadang kata ya bon ki long yeng ha ka prathai Ronaldo la Cristiano ki program jing yarab ki ba ai bam bat ai jing arab ya ki long yeng ki badok ka jing arab jung u ka pen i bawat ka jing arab ka barit ro kala ban pen kala ya ka jing em jong bun ngut ki breu ka ba shipau kat kum ki jing ya thu khana ki bala sa phriang Ronaldo ula yarab da ka ba ai pisa ya ki breu ki ba sha kata ha ujumai u bajor hapo Nepal te kini ki long ki ka to kat ni ki kambha jong Ronaldo ki ba bon ki pat ba kimtep tang ha ka football henry ro ha ka jing em pat ba ula persyang ban pen i ya ka men sim jing arab bar ka jing yar benta ha ka im lang salang bat la da pi kwa chu ki video shaphang Ronaldo tho a comments bat la da pi sutanat subha ban like share pa subscribe kuble shibun